Kublai pegi para lok para jor baro kibjo Krishan lemya kane ka channel ka jonga te hakane ka video kane ka sensar bangala de phut bat kane kala jakashna banga yushna man la usnem ban wa yakane ka sensar hakane ka jakka te ka jakka rep kade kane man la usnem kador ka mor jong ka sensar ngijo biang hi ndrei menta usnem pade kador ka mor jong ka sensar kala duna saka palat ndrei menta ruk hampat bana ai bat yakane ka sensar ndrei ka sarkar kala tip ba kadai kamar rep ka ba la ithu hi da ka sarkar ndrei hakane hakasnem menta pade kador ka mor jong ka sensar klempat bana ai klempat tip ai syapang kador ka mor jong kane ka sensar bat saka wai pat la Hidbing palat yangi kinong rep ki baju rep yakane ka sensar man la usnem te karpat yaki sarkar sngabha ban simkhya lem yakane ka mar rep ka jongi khnang ba ngi im ja tangna kane ka benta hi ban rep yakane ka sensar ndrei lait nangne pade ngimju kamai da ka wei ndrei tang kane ka mar rep hi bangi penmi man la usnem ka sarkar menta kala khnyat bin palat yakane ka mar rep ka jongi te tangkane khuble sibun ngansa yakan dupat hakawai ka video kito ki badang thamai sewa ban like bat share subscribe ailem ya ka jingkar lem iwei para kasip khara jongi khuble